Kani ko All India Radio Shillong ka khubor ban puleru Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ka khubor mata ka step ka shitarig uyayong kilong. Onyo phileu jingmut ki samla pule bar umintri rang ba do kari Narendra Modi ha program pariksha pe charcha ka panlong mata ka sngi hanong ba New Delhi. Ajing menjur ka kenhun menteri jong ka sarkar jilla Meghalaya ya ka Meghalaya Minor Mineral Reclamation Funds Guidelines arajar RPR. Pelat ke sarkar jilla ya kapisa ka balong sang pulai keluar tingka jong usnam arajar arpuai arajar arpuar naka bendaban siu sya kinong tre asya bat pen pau jing persya ka Meghalaya Youth Congress hanong ba Shillong halor ka jingkiu dor kha kha ki mar ki mata khamtam ko mhyang ka khubor ka babnya menteri rang badu kari Narendra Modi unsa phliu jingmut bat kisamla pule lembat kinang hikai bat kumju ru bat kikmi kipa ha ka program ka pasan jong ka pariksha pe charcha menta kasngi hatal ka to rasiriam hanong ba New Delhi kani kan long ka program ka balakmi lenti bha da baro ha ka ba menteri rang badu kari Narendra Modi unjubab ya kijingkli jong kisamla pule ha ka bayade ba kinu kiliang la ka long ru bat ka jing e ka ba ki kendo ha ka por balong exam Hagni ka program ru Narendra Modi menteri rang badu kari unya selok ru bat kisamla pule ki bayale ya ki board exams. Kanlong ru kasin ka baningkong bat kisamla pule kinyo banyishim benta ha ka program ka banong Haraj Bhavan haman lang ki jilla bat Union Territory. Ka sokar pedeng kalarai ban pindunai ya kijaka bahap apo ki disturb area kat kum ka Armed Forces Special Powers Act ni AFSPA ha ka jilla Nagaland, Assam, bat Manipur kabakini ki jilla kilamat lagi posnem Menteri Korbari ke sarkar pedeng Amit Shah ulong bakani ke jing penduna ya ki jaka pan pentrai kam ya ka AFSPA ka pen I ya ke jing long jiman ha ka liang ke jing song suk song singai kala lang khamha bat ki kam penroi kila lang ya state ha ki babun kilat balashim bat ki babun ki soskular ban penkut ya ki kam pentriem bat ban wanra ya ke jing song suk ka ne islam ha ka than chate lamingi Ulayaro ru ya menteri rang badu kari Narendra Modi na ka benta ka jing IT lut jong u bat ulong ba ka than chete lamingi ka ba yusak kentat de bun post na menre menta kalas saki ya ka jing songsuk bat ka jing roy menteri ula ai khuble ru ya ki brio ka than chete lamingi halor kani ka jing jom ka kenhun menteri jong sarkar jilla Meghalaya hengasni kala ai jing menjur ya ka Meghalaya Minor Mineral Reclamation Fund Guidelines arajar RPR Habakran berkilat pathai khubor hadin gejingelang jong kenhun ki menteri ukonat ke sangma menteri rang ba ka jilla ulay thu ba ka sarkar jilla kala sedang ya ka reclamation funds na usnam arajar khatsau hapo jong ka minor mineral kat kum ko hukum jong ka high court ukonat ke sangma ulay thu ru bala julum ya kini ki fund bat namar bomdan ka jingba ka batikna kumnu ban punokam ya kini ki fund henry mentapat lathaw ya ki kendon ba ka kenhun ki menteri jong sarkar jilla ru kala menjur yakin Hapo kikindon kini kifon an penrikam lemba ke governing body but on clear yaka da menteri lembat ke executive committee. Shushu ukonat sangma ulay thuru ba on penangkam yaka reclamation fund haki jaka balati yaki marpo khndo bat kanyai rengkat bat ka major mineral reclamation funds haka ba khandon ke jing thungdieng ke jing yada yaki jaka peni lembat kiwe ki lad jing sumar yaka memariang. Ka kenhun menteri jong ka sarkar jilla Meghalaya kala rai ban sedang ya ka fellowship program ka batmai bat ka National Law School of India Bangalore habakran bakila pathai khubor ukonat ke sangma menteri rang ba ka jilla ulai thu ba ka jing thumu ban sedang ya ka ni ka fellowship program ka long banyo ik sama pule ki ba pule graduate bat post graduate na National Law School of India Bangalore ban trai bat ka sarkar pedeng Shusho ukonat ke sangma ulay thuru bakani ka fellowship program on khot kerteng da ka PA sangma fellowship for legal and policy research training collaboration kani ka National Law School kan jit ya kisamla puli bat ka sarkar jilla kan aya ka stipend na ka benda kisamla puli bakin trei bat kitna beper jong ka sarkar Shusho ukonat sangma ula ongru bak sarkar jilla kan pha ya ki officer jong ka jilla sya ka National Law School na ka benda training habayade bat ki policy making bat ki kaman menteri rang ba ka jilla ukonat ke sangma ulay thu ba ka sarkar jilla shen kan salat na ka soskular thit boarding bat ka National Thermal Power Corporation Limited ka ba kilay soy house nam arajar khatway ukonat ke sangma ulay thu ba ka sarkar jilla ka haban sew ya ka National Thermal Power
Corporation Limited wala company kam ya ka boarding ru shosho uni umantri rang ba ka jala Meghalaya ulay thuru bahadin sibuntili ki mokaduma ka National Thermal Power Corporation Limited benta kala minjor ban benta biang ya ka bha jong ka jala Meghalaya sakiway pat ki jala shosho ukonat ke sama ulay thuru balimba ka ni ka soskulal ka bakila soy haus nam ala khatway ka sarkar jala ka haban siu hadu laispa bat south park lor tingka sya ka National Thermal Power Corporation Limited wala kimpan kam ya ka boarding ru kani ko All India Radio Shillong bolam shipi ya khubor ka sarkar jala kala pelat ya kepisa ka bolong sanphulai klo tingka jong usnam arjar arpuai arjar arpuar naga benda ban siu sya kinong tre asam National Health Mission Meghalaya Director Ram Kumar ulay thu baka sarkar jala kala pelat ya kani kepisa lemba ka MABS naga benda ban siu ya ki asha hadu jong usnam arjar arpuai shosho Ram Kumar ulay thu ru baka sarkar jala lemba ka jingarap jong ka National Health Mission kala penmi ya ka asha bat asha facilitator payment app naga benda ban pensuk ya ka jing siu naga benda ki asha bat asha facilitator haga ju ko por Kumar ulong ru baka ni ka app kan long ka bakong san bha naga benda ki program officer habaro ki level haba kila ngalong biang hakaba kan la ban pet binya ya ka jing siu ya ki asha bat kan pin kena ru bakanum non kanu ka jing slam haba ya de bat ka jing siu ya ki da ka jingku do jong ko umpnyang ha ka jala ka Meghalaya Congress henen kesni kala penlong ya ka program jing persya hanong ba shlong halor ka jingku do bang jong ka petrol ka diesel bat ka LPG ya ka ni ka program jing persya layalam do president ka Meghalaya Youth Congress uba Adrian Similium ha Congress Bhavan Shillong ha ka ni ka program jing persya lara ru ya ka jing tho ba pher ban penpau ya ka jing persya ya ka sarkar halor ka jing pingku do kha ya ki mar ki mata khamtam ya ko umpnyang habakran bakila pathai khubor uba Adrian Similium ulong bakani ka jingpen ki udor kha ya ki mar ki mata ka khata hadu kata khamtam ya ki longyeng longsem ki bayo duna ka jingyo sembut menteri rang ba ka jala uba Preston Tensong hen gasni ulaple ya ka jingking ya kali hompling kani ka jingking ka balate nadu lais nam minchwa bat ha ka jingshisha labo ban pendep ya ka hapo khat phrabnai henre na ka jingwan ling shap ka khlam covid khat khandai kumta ka jingtrai ya ka te kani ka jingking ka la kham pampor uba Preston Tensong ulap pentip ba ka jinglut bante ya kani ka jingking ka long san kulo ringka bat ka jingpli no ya kani ka jingking henen kesni lakhmi lenti bakan pensuk ya kalai kawan khamtam hakum kani kapor bajor ka jingdhang gali ha kani ka jo kasni uba Preston Tensong ula pliru ya ka jingking wa umkhra ka bapini so ya ka shno maulai bat ka jayaw haba a jingkran ha kani ka sngi na kaliang uba Preston ukhmi lenti ba ka jingpli ya kani ka jingking kan penkulo ya ka jingyat kali bat kumju ru ulaong ba kani ka jingking kan aji mento shi ka dai ya kinong maulai kinong jayaw bat kumju ru ya kanong ba shlong palat shispa prapusau klon reu laktili ki covid vaccine dose ladap ai hakari hadu henen kesni lemba ka nationwide vaccination drive katanga ka koi khya jongari ka pentip ru batang henen kesni kadon halu arfu arlak arf nyo hajar tli ki ladap ai ya ka covid vaccine dose hakari katanga ka koi khya jongari ka pentip ru ba ka recovery rate jongari ka long khandai pu pra pu nyo phun reu na ka shispa haba phai sa ka jala Meghalaya idan tang iwe bayo thma ya covid khat khandai ha ka jala ka bla pen poi ya ka jingdon ki active case sha ka arflai ngun ka jala ka sakhiru sa samut ki bla ko no ni khunyan chingpang bar ka bla pen poi ya ka jingdon ki bakoi ha ka jala sha ka khandai pu 8000 shispa sa phun lungun menteri rang ba ka jala ukenrap ke sangma henen gesni ulaple ya ka rural market complex sa soyong East Castle District ha ka ne gesni ru ukonat ke sangma ulapembna ba ka soyong shen kan sayo ya ka kalikit nyot lemba ka CMSDF bat kumjuru ka sarkar kan sate ya ka stadium hasuyong susu uni menteri rang ba ka jela ulapembna ru ba sarkar jela kalamang lai klur tingkan na ka benda ban penbha ya ka block infrastructure hasoyong ukanrat ke sangma ula IT ru ya ka song jingarap ka balong saf nyolak nyopsan hajar tingka syaki nyopulai teli ki producer group ki bahap apo ka program fokus palat aspa ngut ki nongpang na zigzag jong ka Southwest Garo Hills District henen kesni kilawan siya ka medical camp bala penlong da ka National Medical Organization haringkat ka jingat lang bat ka North Eastern Council Shillong kani ka medical camp ko long ru kum sibenta jong ka Seva Bharati Meghalaya 19 Dhanvantari Seva Yatra
Iwe ni kinongwan sim dawai nakani ka medical camp ila penpau ya ka jingsong komen ka bahadu kata-kata hakaba ila ong bakum kini ki free medical camp de penlong man lakapor kanang bakanlong ka jingmentoy ya ki baduk ki bajinjar ki bomdan pisa banet sim dawai hakapor bapang bastom. Haswa ban pengkut ya khubor sa sisin ki mat bakongsan. Onyop hileu jingmut Kisamla puli buat Menteri Rang Badu kari Narendra Modi hak program Pariksha Pe Charcha ka banlong menta kesni hanong ba New Delhi. Aji menjur ke kenhun Menteri jong Sarkar Jala Meghalaya ya ke Meghalaya Minor Mineral Reclamation Fund Guidelines R1000 Pelat ke Sarkar Jala ya ke pisah ke balong Sanpulai Kelo Tingka jong usnam R1000 nak ke benda bensiu syakinong tre asya but penpau jing persya ke Meghalaya Youth Congress hanong ba Shillong halor ke jingki udor khak ki mar ki mata khamtam ko umnyang katto ke khubor ke lakut ke bawan chapi nak studio jong ko All India Radio Shillong bat sakan diat pon ni saya so bat ke Delhi station nak benda khubor hak tin Hindi bat bot pat sa khubor hak tin Pareng kani ke ko All India Radio Shillong.